kyrdan jong me. O, mynsiem ka dap jingmut. Shisha haba nga mane, da dohnud bad mynsiem de haba nga mane. Da jingim jong nga. Ka ktien jong U Blei kaba ngan ai hapdeng jong phi kane ka por, nga buh kyrteng kumne: Na ka jingsdot sha ka jingroi byllien. Kata ka dei ka ktien jong U Blei kaba ngin ïa peit ha kane ka por. Nga seng nongrim ïa kane ka jingkren jong nga na ki Hebru ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 11 bad kaba 12, kaba ong ïa kine ki kyntien: Da ka jingngeit wat ka Sarah hi ka la ïoh bor ban pun khun haba ka la palat ka aïom, naba ka la ñiew uba lah ban shaniah ïa uta uba la kular. Naba kumta ruh na uwei bad uta uba la kylla sdot noh, la mih u paid kat ki khlur ka bneng ha ka jingbun, bad kum u shyiap harud ka duriaw u bym lah ñiew shuh. Blei jong ngi u lah ban leh ïa kane, bad u la buh ïa ka nuksa kaba biang bha, ka perfect example, da u Abraham, u kpa jong ka jingngeit jong ngi. Ba na uwei uba la kylla sdot noh, la mih u paidbah uba bun, kat u khlur jong ka bneng bad kat u shyiap ka duriaw. Ba na ka jingsdot sha ka jingroi byllien. Nangta ngin pule ruh na ka Rom ha kane ka por, ka lynnong kaba 4, ka Baibl ka ong ïa kine ki kyntien shaphang u Abraham. 21, haba u la sngew skhem ruh ba kat kaba u la lah kular, u don bor ïa ka ban pyndep ruh. Naba kumta te la ñiew ka hok ha u. Hynrei um shym la thoh ïa kata tang na ka bynta jong u hi ba yn ñiew ïa kata ha u. Hynrei na ka bynta jong ngi, na ka bynta jong ngi ruh kiba yn sa ñiew ïa ka, kita keiñ kiba ngeit ha uta uba pynmihpat ïa u Jisu u Trai jong ngi, ïa uba la aiti noh na ka bynta ka jingpalat jong ngi, bad ïa uba la pynmihpat na ka bynta ka jingpynksan jong ngi, ong ka ktien ka jong U Blei. Phi tip ba ym dei satia ïa kane la thoh tang na ka bynta ka jong u Abraham. La thoh na ka bynta jong ngi, ong ka Baibl, ha kiba ngeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka Baibl ka ong ïa kine ki kyntien, lada ngin pule na ki dkhot kiba kham haneng ka ïathuh kumne, ka ong: Uba khlem ka jingkyrmen, haba ka kren shaphang u Abraham, pynban u la ngeit ha kata ka jingkyrmen ba un long ma u kpa kiba bun ki jaitbynriew. Kumta u symbai jong me u long, da kaba um shym tlot ha ka jingngeit, um shym la ñiew ïa kata ka met kaba la kylla sdot noh. Lypa haba u la long jin 100 snem ka rta, lymne kata ka jingkylla sdot noh jong ka kpoh jong ka Sarah, da kaba u khmih sha kata ka jingkular ka jong U Blei, um shym lyngngoh artatien ha ka jingbymngeit, hynrei la pynkhlaiñ ïa u ha kata ka jingngeit, u da pyndon burom ïa U Blei. Une u briew na ka jingsdot sha ka jingroi byllien. La slem nga pule uwei u briew, une u dei u nongïalap, u dei u businessman ruh ha kajuh ka por. Une u dei na kita ki thaiñ Africa. Une u briew, namar u dei na ka ïing kiba long niam Muslim. Ynda u la pdiang ïa u Jisu Khrist, baroh shi ïing ki dom ïa u, ki beh ïa u. U dang khynnah samla ha kane ka por, na ki beh u shu bylla. Jaka thiah ruh um don, u thiah ha surok. Don ki por, ynda la slap palat kumtu, u shu rieh ïa la ka khlieh kat haba lap. Don ki por u rieh ïa la ka khlieh, u thiah ha i sem ksew ruh. Namar ka dei ka por slap. Shu leit bylla na kawei ka ïing sha kawei ka ïing, leit sait jaiñ, leit trei bylla katba ïoh. U don u briew ba shah leit phah thied jingbam ksew ïa u. Ka don kawei ka kynthei ruh kaba ai sait jaiñ ïa u. Ha kawei ka sngi katba u nang thiah hapoh surok, u phohsniew kawei ka jingphohsniew. U ïohi ïa u dieng tiew kulap uba la tyrkhong bha. Hynrei katba u nang peit ïa une u dieng tiew kulap uba la tyrkhong bha, uba la mait, uba la tyrkhong bha, kynsan kynsan u ïohi ki sla ba ki mih. Bad kumno ba une u dieng tiew kulap uba la tyrkhong u phuh ki tiew kulap kiba ihun bha. Naduh kata ka sngi ka don ka jingisynei ïa une u briew, katba u trei ka long beit, u kylla long u businessman uba heh bha. Bad ka ïalap ïa u Jisu bad u kylla long u businessman uba heh bha. U Blei u kyrkhu ïa u. Kata ka briew kaba u shah leit sait jaiñ nong, mynta ka trei hapoh jong u. Uta u briew uba u shah leit thied jingbam ksew, u trei hapoh jong u mynta. Mynshuwa u thiah hapoh sem ksew. Hynrei mynta une u briew u long ka jingkyrkhu ïa kiba bun. Haleluya. U Blei jong ngi u dei uba lah ban leh kumta. U lah ban shim na ka jingsdot, u lah ban pynroi byllien ïa ka jingim ka jong ngi. To nga ngeit ïa kane ka por ngi wan ha kane ka jaka, ngi wan ban shakri ïa U Trai, ngam tip kumno phi long. Shi don hapdeng jong phi kine ki sngi ki briew kiba bun phi, nga ïohi ki baïong khlieh, ki briew kiba bun ha kine ki sngi ki ïa leh set khmut, ki ïa jyrhoh. Namar ka change ka aïom. Hynrei bun hapdeng jong phi phi wan da ka jingngeit ha kane ka por. Lada phi don jingpang jingkhrew, U Blei un kyrkhu ïa phi. Haleluya. Lada don lei lei kito ki briew kiba phi la sdot, don hapdeng jong phi kiba ïakynduh ka jingeh kaba bun, U Trai un leh kam bah ïa ka jingim jong phi mynta ka sngi. To ngin ai ka jingthap kti ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Nga mynshuwa nga shait pyrkhat, nga ong balei U Blei u ai nuksa da une u Abraham, u pynlong ïa u u kpa jong ka jingngeit jong ngi. Balei u phah ap ïa une u briew haduh 100 snem ka arta, ba un ïoh ïa une u khun jong ka jingkular bad ba ka Sara ruh la 90 snem ka arta. Mynshuwa ha ka por nga dang khlaiñ dang shait ka met, nga sngew kumba ka dei kaba eh bha, ne ha ka por ba nga dang samla rit kumto ka dei kaba eh bha ban ap haduh 100 snem. Hynrei mynta nga la kham rangbah khyndiat khynsoit, namar na ngi la rangbah khyndiat khynsoit ruh ka met jong ngi biologically hi ngi la ïa kham tlot khyndiat mo. Mynta lehse phi uba la dap 60 snem phim long ban leh kum u khynnah uba 16 snem. Amen. Mynta nga la kham rangbah ka rta, nga sngewnguh ïa U Blei ba U Blei u buh nuksa da une u briew ban ïoh ïa ka kam bah ha ka rta kaba 100 snem. To ngin ong lang amen. Ba ma phi ruh kiba la kham heh rta. Haleluya. Phi lah ban ngeit. Amen. Phi kiba la kham heh rta kiba don hangne, kiba la long lehse kum ki longkmie longkpa jong ngi, nga kwah ha kane ka por phin ngeit da U Blei u leh kam bah ïa une uba 100 snem na ka jingsdot sha ka jingroi byllien. Haleluya. U Trai u dang lah ban pynkhiah ïa ngi. Un ai ïa phi ka met kaba koit kaba khiah, ka rta kaba slem ha kane ka khyndew. Ngan phai mynta khyndiat na ka kitab u Jeremiah, namar ha kine ki sngi nga pule shibun na une u prophet Jeremiah, ki don katto katne tylli ki ktien kiba sngewtynnat, ma ngan ïa peit lang bad phi na u Jeremiah ha kine ki por. To ngin ïa phai na u Jeremiah ka lynnong kaba 32, ka dkhot kaba 17. Ngi ïohi ha kane ka bynta u Jeremiah u ong ïa kine ki kyntien, lada phin pule na ka lynnong kaba 32, ka dkhot kaba 17, ka Baibl ka ong kumne. To ngan pule ma nga ha kane ka por. Kane ka dei ka jingjia kaba sngew sangsot, ka dei kaba sngew synei ïa ki khun Israel. Namar Kane ka dei ka por ba u syiem Nebukhadnessar, uto u syiem jong ka Babilon, u syiem Nebukhadnessar, naduh u snem 597 haduh u snem 587 shuwa ka jingkha ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. 10 snem u wan ban ïaleh ïa ka Jerusalem. Bad ha kaba kut hi la thang ïa ka kynroh Jerusalem, pynpra ïa ka temple ha kato ka por. Ring mraw lut ïa ki Jiw ha kato ka por, ki Juda. Nangta pat la pynjot ïa ka nongbah bad ïa ka temple ka jong U Trai. U rah lut ïa ki khiew ki pliang bakhuid baroh shapoh ri Babilon. Kane ka dei ka por jong ka jingkthang mynsiem, kane ka dei ka por jong ka jingjaw ummat. U prophet Jeremiah u dei u briew, u dei u prophet jong ka jingjaw ummat. Dei ma u ruh uba thoh ïa kato ka jingrwai sngewsynei. Ki dei ki por kiba eh bha ïa ka ri Israel ha kane ka por. Namar ïa ka ri Israel, ka ri jong ka jingkular, ka Jerusalem ka nongbah bakhuid, ka temple ka jong U Trai la shah pynjot bad la ibeiñ ha kane ka por. Hynrei Jeremiah u ong ïa kine ki kyntien. To ngan pule ha kane ka por, lada ngin pule na u Jeremiah ka lynnong kaba 32 ka dkhot kaba 17 ka ong kumne. U ong kumne, u ong, A Trai uba U Blei ha khmih, me la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew da ka bor bah jong me, bad da ka ksangti kaba la kner jong me. Ym don ei ei kaba ym lah bad me. Haleluya. To ngin ong lang, ym don ei ei kaba ym lah bad me. Wat hapdeng jong kane ka jingjia kaba la sohsat katne, u shah kem u syiem Israel uba kyrteng u Sedekiah. Ki pynïap ïa ki khun jong u ha khmat jong u hi. Ki khlaw ïa ki khmat jong u, ring mraw shapoh Babilon. La buh ha Jerusalem tang katto katne ngut ki briew kiba duk. Ring mraw lut ïa kiba nang, kiba stad, kiba khlaiñ, ki samla. Kum ha kane ka por une u briew u duwai u ong, ong, Trai U Blei, me long U Blei uba thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. Me la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew da ka ksangti bad ka ksangti ba kner. Ym don kaei kaei kaba ym lah bad me. Haleluya. Nga kwah ïa phi ba phin ngeit ïa une U Blei jong ngi. U Blei uba lah ban pynkylla na ka jingsdot sha ka jingroi byllien. Haleluya. Ym don ei ei kaba ym lah bad U Trai jong ngi. Na une u briew ryngkat ka jingjaw ummat u kren ïa kine ki kyntien. Nga sngewtynnat ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, lada phin pule ter ter ter, U Blei ruh u jubab ïa ka jingduwai jong u. Hapdeng kane ka nemsniew, hapdeng kiei kiei kiba u ïashem u ïakynduh. Lada phin pule ka Baibl, U Trai ruh u kren ha u Jeremiah, ka dkhot kaba 26, 27. Ynda kumta ka la wan ka ktien U Trai ha u Jeremiah, u da ong, ha khmih, nga nga long U Trai, U Blei ka doh baroh. Don kaba ym lah bad nga? Haleluya. U ong, ha khmih, nga nga long U Trai, U Blei halor ka doh baroh. Don kaba ym lah bad nga? Shisha la pynjot ïa ki khun Israel. Hynrei u Jeremiah u la ïathuh lypa thik kumba la ïathuh lypa ma u. Tang hadien 70 snem ki khun Israel ki la ïoh wan phai pat shapoh ka ri lajong. Ïa ka Babilon la pynduh, la pyndam. Tang ha u snem kumba 48 snem ei ei. Ha u snem 539 snem ha shuwa U Khrist, ka hima jong ki Med bad ki Persia ka la leit hiar thma ïa ka Babilon. La pynjot ïa ka Babilon. Pyllait ïa kito ki Jiw, ba kito ki Jiw ki ïoh ban wan phai pat sha la ka jong ka ri. Haleluya. Ym don kaei kaei kaba ym lah bad U Trai jong ngi. To ngin ong lang amen. U Trai jong ngi u lah ban shim na ka jingsdot, u lah ban wanlam ka jingroi byllien. To kane ka por nga kwah ngan pyni shuh shuh ïa phi shaphang une u Abraham, hynrei nga kwah ban nang ïalam shuh shuh ïa phi kham sha jngai khyndiat. Ngin ïa shim por khyndiat ha kane ka por. Namar nga kwah kane ka ktien ka jong U Blei kan da rung hapoh ka dohnud ka mynsiem jong phi. Namar lada ngi lah ban ngeit, ka Baibl ka ong kiei kiei baroh ki long kiba lah ïa uta uba ngeit. Haleluya. Ym don kaei kaei ka bym lah ba U Trai uba U Blei jong ngi. Haleluya. Kaei kaba U Blei u kular ha ka ktien jong u un pyndep. Ngam ong ïa kaba U Blei u khlem kular. Ngam ong ïa ka jingpyndep, ïa ka jingkwah ka doh, ïa ka jingsarong briew jong ngi. Hynrei kaei kaba U Trai u kular ha ka jingim jong phi un pyndep. Lada phi lah phin ngeit, kiei kiei baroh ki long kiba lah ïa uta uba ngeit. To ngin ïa pule kane ka por na u Markos, ka lynnong kaba 9, ngan pule ka dkhot kaba 17. Ka ong ïa kine ki kyntien. Ka don kawei ka jingjia ha ka por ki wanlam ïa uwei u khynnah uba pang bhur sha U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Uwei na uta u paidbah u la ïathuh u la ong, Ko Nonghikai, nga la wanlam ha me ïa u khun jong nga uba don u mynsiem bym nang kren. Shaei shaei ruh ba u lap ïa u, u lympat ïa u, u sei tyrtho, u kyriat bniat bad u nang swai ruh. Nga la ong te ha ki synran ba kin beh noh ïa u, hynrei kim lah satia. U Jisu u la ong ha ki, A phi ka pateng bynriew ka bym ngeit. Sa katno ngan long bad phi? Sa katno ngan shah ïa phi? To wanlam ïa u ha nga. Ki la wanlam te ïa u, bad haba u la ïohi ïa u kumne kumne ruh, uta u mynsiem u la ring kyrthat, bad u la kyllon ha ka khyndew, u la sei tyrtho. U la kylli ïa u kpa jong u, ka la slem katno ba ka la jia kane? Naduh u dang khynnah. Nangta u la ju pynjot ruh ïa u, u ju pynnoh jyndei ïa u ha ka um bad ha ka ding ban pynjot ïa u. Hynrei une u kpa, une u khynnah u ong, Lada me lah ban leh ei ei, to isynei ïa ngi bad to ïarap ïa ngi. Une u kpa jong une u khynnah u buh ïa ka jingkitkhlieh, ne u buh ïa ka jingkyrpad ha ka jinglah jong une U Blei jong ngi. U ong ïa kine ki kyntien, u ong, Lada me lah ban leh ei ei, ne lada me lah ban isynei, to leh ei ei ïa ngi bad to isynei, to ïarap ïa ngi. Kiba kham bun hi ki briew ki sngewthuh tang katne ïa ka jingduwai. Kiba kham bun hi ki briew, lehse khamtam hangne ha ri jong ngi ba ka dei ka ri Khristan, ki lah ban ïa sngewthuh tang katne. Lada U Blei u isynei ïa ngi ka long. Lada U Blei u ïarap ïa ngi ka long. Hynrei ngan pyni ïa phi kaei kaba U Trai Jisu jong ngi u jubab ïa une u briew. U Jisu te u la ong ha u. U khlem ong ngan isynei ïa me, u khlem ong ngan ïarap ïa me. U Jisu te u la ong ha u, ong kumne, Lada me lah ban ngeit, kiei kiei baroh ki long kiba lah ïa uta uba ngeit. To ngin ong lang amen. Ïa kaba U Jisu u buh ïa ka jingkitkhlieh ha ki tyrpeng jong u. He said to him, "If you can believe, all things are possible to him who believe." Hallelujah. Kiei kiei baroh ki long kiba lah ha uta uba ngeit. Ma nga ma phi kiba la ïa shakri ïa U Blei, kynmaw nga kwah ban ong ïa kane. Ym dei tang ba ngin duwai, ngi hap ba ngin ngeit ruh. To ngin ong lang amen. Lehse ngi khlem i shibun ha ka jingim ka jong ngi ïa ka jingtrei ka jong U Blei. Ngi sdot sah ha ka jingim jong ngi. Ngi kut tang ha ka jingduwai, ngi khlem poi ha ka jingngeit. Sngewnguh ïa une u Abraham uba long kum ka nuksa. U Blei u la buh khnang ïa u ka nuksa. Ngin ïa bteng shaphang une u Abraham. Hynrei U Jisu u ong, lada me lah ban ngeit, kiei kiei baroh ki long kiba lah ïa uta uba ngeit. Une u briew u leh kumno ha kane ka por? Te kumne kumne ruh, haba u kpa jong uta u khynnah u la ïam jam, u la ong da ki jingjia ummat. U ïam ryngkat ki ummat. Lehse ka jhieh kane, ka khmat jong u ka jhieh ha kata ka por. U ong, nga ngeit, A Trai, to ïarap ïa ka jingbymngeit jong nga. U Jisu sa leh kam bah ïa u khun jong u ha kata ka por. Une u kpa u khlem ïam satia da ka jingsngewsynei ïa lade. U ïam da ka jingngeit. To ngin ong lang amen. Namar ryngkat ki ummat, da ka ktien kaba jam ryngkat ki ummat, u ong, nga ngeit, A Trai, Ïarap ïa ka jingbymngeit jong nga. Haleluya. Haleluya. Kiba kham bun ki briew hi ki ïam da ka self pity. Da ka jingsngewsynei ïa lade. Na u Soitan u la ïaleh ïa ka jingim jong ngi. Lehse ngi lah ngin sngewsynei ïa lade. Phi lah phin ïam. Hynrei kaba sngewtynnat ka dei shaphang une u briew. Une u briew ryngkat ki ummat, u ïam da ka jingngeit, u ong nga ngeit A Trai. Ïarap ïa ka jingbymngeit jong nga. Bad U Trai u la leh kam bah ïa une u briew. Une u briew u la ïoh ïa ka kam bah. Haleluya. Une u briew ruh, uto u khun jong u na ka jingswai, ka jingsdot. Ha kato hi ka por u la ïoh ïa ka jingkhiah. To ngan pdeng kumba nga ong ïa phi shaphang u Abraham, ngin ïa pule na ka Genesis ka lynnong kaba 18 kane ka por, katto katne tylli ki dkhot ha kane ka por ngan pyni ïa phi. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi une u Abraham u la ap katto katne por hadien kaba U Trai u la kular ïa u. Baibl ka ïathuh ïa kine ki kyntien. To ngan pule, lada phin pule na ka Genesis ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba nyngkong haduh 15 ka ong kumne. Hadien kata, U Trai u la mih paw ha u, ha u dieng sning u Mamre, mynba u dang shong ha ka jingkhang ka ïing trep jong u. Bad haba dang shit ka sngi, bad u la khmih ha khmih ruh, lai ngut ki rangbah ki la ïeng ha khmat jong u. Bad u dang shu la ïohi ïa ki, u la phet sha ka jingkhang ka ïing trep jong u ban tan ïa ki. U la nguh dem ïa ki ka khyndew. U la ong, ko Kynrad jong nga, lada mynta nga ïoh ïa ka jingsngewbha ha khmat jong me, wat ïaid lait noh, nga kyrpad ïa me na la u shakri. To shah ban wanlam khyndiat ka um, nga kyrpad ïa phi, shah ban sait ïa ki kjat, shong thait hapoh une u dieng, nga ruh ngan wanlam khyndiat u kpu ban ïoh pyntngen ïa ka dohnud jong phi. Kane ka dei ka jingjia ba U Trai u leit paw ïa lade ha u Abraham katba u dang shong ha une u dieng sning jong u Mamre. Baibl ka ong ïa ngi U Blei u leit paw ha Abraham kum lai ngut ki briew. Ta ka dei ba sngewtynnat. To ngin ong lang amen. U Blei jong ngi dei U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid. Nda u Abraham u la wanlam jingbam, ki la bam jingbam. Nangta ka Baibl ka ong ïa kine ki kyntien. Ynda kumta ki la ïakylli ha u, haei ka Sara ka tnga jong me? Ute u la ïathuh, ha khmih ka don ha ka ïing trep. Bad uwei na ki u ong, shisha ngan wan phai pat sha me. Hamar ka aïom jong ka jingim keiñ ha khmih ka Sara ka tnga jong me kan sa ïoh khun. Ka Sara ka la ïohsngew na ka jingkhang ïing trep. Kaba long na shadien jong u, u Abraham bad ka Sara ki la tymmen, bad la slem ki sngi ki rta jong ki. Bad la wai noh ka rukom ïa ka Sara katkum ka rukom ki kynthei. Namar kata ka Sara ka la rkhie samut ha lade, ka da ong, wa, ynda nga la tymmen ngan ïoh kum kane ka jingsngewbha mo. Bad u kynrad jong nga u la tymmen ruh putet. U Trai u la ong ha Abraham, hato balei ba me rkhie? Bad balei ba ka rkhie ka Sara kumne? Ba ka da ong, shisha ngan kha khun haba nga la tymmen? Don kaei kaei ruh kaba um lah U Trai ban leh? To ngin ong ïa kine ki kyntien. Don kaei kaei ruh kaba um lah U Trai? Sa shisien. Don kaei kaei ruh kaba um lah U Trai? Kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan buh hapdeng jong phi kane ka por. To ngin ïa mih da kata ka jingngeit na kane ka jaka. Haleluya. Don kaei kaei bym lah U Blei jong ngi? Ym don. Amen. Ha u Jeremiah u ong, ha khmih, nga long U Trai jong ka bneng bad ka khyndew. Don kaei kaei kaba ym lah bad nga? Ym dei tang shisien. U Trai bun sien u kwah ban pynpaw ïa lade, namar u dei U Blei uba lah halor baroh. Haleluya. U ong, don kaei kaei kaba ym lah bad nga? Ha ka aïom kaba la buh ngan wan phai pat keiñ. Hamar ka aïom jong ka jingim ka Sara kan ïoh khun. Kaba nga shu kwah ngan pyni ïa phi hangto khyndiat ka dei, haba u kren shaphang ka aïom, u kren ïa ka aïom jong ka jingim. Amen. Nga ngeit kane ka aïom jong ka jingim, ba une uba kren na ki lai ngut, ba u kren shaphang ka aïom jong ka jingim ka dei ka aïom jong u Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Ka Mary ruh, haba ka ong, kumno nga lah ngan ïoh khun haba nga dei ka bym pat ithuh ïa u briew? U angel u ong, u Mynsiem Bakhuid un kah syrngiew halor jong pha, bad pha phan pun ïa i khun, bad itai ba pha pun phan kha ïa i, bad une un long u bakhuid. Namar u dei u khun jong U Blei. Ka aïom jong ka jingim ka long ka aïom jong ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid. Nga sngewnguh ïa U Trai ha kane ka por ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, ngi mynta ngi don ha kane ka aïom jong ka jingim. Amen. Ha kiwei kiwei ki aïom te lehse ki don kiei kiei ki bym lah. Hynrei ha kane ka aïom jong nga bad ka aïom jong phi, nga kwah ban ong ïa phi, don kiei kiei ki bym lah bad U Trai? Em, ym don. Na ka jingsdot U Trai u lah ban pynroi bylliñ ïa phi. Na ka jingswai phin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Te ngin ong lang amen. Sa shisien ong lang amen. Don kaei kaei ka bym lah U Trai? Em, ym don. Te lada phin pule ha kane ka por, shuwa ngan poi sha ki bynta kiba kut jong kane ka jingkren jong nga, ngan pyni u Jakob pat u ong kumno. Lada phin pule na u Jakob ka lynnong kaba 2, haba u kren shaphang u Abraham. Namar ka jingngeit kam sahkut satia tang ha ka jingngeit, hynrei nga kwah ban ïalam ïa phi kham jylliew khyndiat. Deeper, kham jylliew khyndiat sha ka ktien ka jong U Blei. Ym dei tang ba ngin shu duwai, ym dei tang ba ngin shu ngeit, hynrei nga kwah ngan ïalam kham jylliew khyndiat ïa phi sha ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Lada phi pule na u Jakob ka lynnong kaba 2 ka ïathuh ïa ngi kine ki kyntien. To ngan pule katto katne tylli ki dkhot. Lehse kan biang naduh ka dkhot kaba 18 kane ka por ngan pyni. Ka Baibl ka ong ine ki kyntien. Ïa ong, hynrei don kiba ong, me me don ka jingngeit, nga ruh nga don ka jingleh. Pyni ha nga ïa kita ki jingngeit jong me khlem kita ki jingleh jong me. Nga ruh ngan pyni ha me ïa kita ki jingleh jong nga bad ïa ka jingngeit jong nga. Da phi ngeit phi hap phin leh ei ei. To ngin ong lang amen. Kane ka jingleh kam dei satia ka jingleh jong ka doh. Kane ka dei ka jingleh jong ka jingngeit, ka act of faith. Hallelujah. U Jakob u ong ine ki kyntien, me don ka jingngeit, nga nga don ka jingleh. Pyni kata ka jingngeit, ngan pyni ka jingleh. Me ba ngeit ba U Blei u long uwei, me leh bha keiñ. Ki ksuid ruh ki ngeit, ki kyiuh. Hynrei me me kwah ban tip, a u briew ba bieit, ba kata ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap. Amen. Hynne nga la ong ïa phi kiba kham bun ki Khristan jong ngi, ki shu tip tang kumno ban duwai, ki khlem tip ban ngeit. Ngi la tip ban ngeit katto katne. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, lada ngin shu ngeit ruh khlem ki act of faith, ne khlem kita ki jingleh jong ka jingngeit, ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap. Da phi sngewthuh te ngin ong lang amen. Don na pdeng jong ngi, nangne ngi la kyrpad, ngi sngewthuh ïa ka jinglah jingkhraw jong U Blei. Ngi la wan ha ka jingngeit, ngi la ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Na ngi la ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi sahkut sah hangne ha ka jingngeit. Ngim ïohi satia ïa ki kam kiba U Blei u leh. Namar ngi shu ngeit satia, ngim don satia ka jingleh. Lada phi ngeit, phin hap phin leh beit thik kumba phi ngeit. To ngin ong lang amen. Dei hangta phin sa ïohi ba U Trai un pyndep ïa kaei kaba u la kren. To ngan pule shuh shuh. A u briew ba bieit, kata ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap. Hato ym shym la pynksan ïa u Abraham u kpa jong ngi da ka jingleh? Baibl ka ong ine ki kyntien. Khlem pynksan ïa u Abraham u kpa jong ngi da ka jingleh. U Abraham u leh katto Katto katne kiei kiei kiba nga kwah ngan pyni ïa phi, ki don ki acts of faith, ne ki jingleh jong ka jingngeit kaba u Abraham u leh. Na U Blei u kular ïa u, u Abraham u leh kumne. Kaba nyngkong to ngin ïa pule na ka Genesis ka lynnong kaba 15 ka dkhot kaba 5. To ngan pule. Te u la ïalam shabar ïa u, u la ong, to khmied mynta sha bneng, bad to ñiew ïa ki khlur lada me lah ban ñiew. Te u la ong ruh ha u, kumta keiñ long u symbai jong me. U la ngeit ha U Trai, bad la ñiew kata ban long ka hok ïa u. Kaba nyngkong kaba u Abraham ka dei, kaba u leh u Abraham ka dei u ñiew ïa ki khlur. Amen. Um pat ïoh khun. Dang jngai bah, naduh kane ka por kaba U Trai u wan ha u ban kular ïa uto u symbai uba bun, um pat ïoh khun u Abraham. Hynrei U Blei u la ïalam ïa u shabar ban ñiew ïa ki khlur. Bad U Blei u ong, kumba long kita ki khlur hangtei ha suiñ bneng, kumta yn long u symbai jong me. Abraham u la ngeit. Hynrei kawei na ka jingleh jong u ka dei, u la dep ñiew lypa ïa ki khlur. Amen. Lada phi mih shabar ha ka por ba shai bha ka bneng, kaba clear, kaba shai ka suiñ bneng, ki ong lada phi ñiew ïa ki khlur, phi lah pynñiew haduh hynriew ne haduh 7000 tylli. Te mynta ba la bun sa ki satellite te ngim tip la ngi lah kham bun ruh mo. Nga sngewnguh ïa U Blei na mynta kane ka mariang jong ngi shane kaba rang, kaba rkhiang kumne, kaba sngewtynnat. Nga ngeit phi ïa wan jingïaseng hangne ruh phi sngewtynnat. Amen. Da ka shit hangne ruh kam da shit eh katta katta. Nga dang lah hi ban phong kut. Nga la mut ngan loit ka kut ne nga sngap, kam pat da shit eh haduh katta katta. Ainguh ïa U Blei, kane, une u bnai shane dei u bnai ba khuid bha ka bneng. Na phi kwah phin leit kai, biang bha une u bnai. Ka dei ka aïom synrai. Kum ha kane ka aïom ba khuid ka bneng, lada phin peit ïa ki khlur, phin ïohi shisha ïa ka burom ka jong U Blei. Haleluya. Abraham u ñiew ïa ki khlur, u ñiew ïa ki khlur, u ñiew ïa ki khlur. Nga don ki por kumto nga ñiew ïa ki khlur. Ym lah satia ban ñiew ïa ki khlur. Phi da shai khmat katno katno phin pang ki khmat. Phin da dep ñiew nangto. Na phi poi hangto la bakla, phin da ñiew hangto, na poi hangto la bakla. Phin ym lah ñiew. Nga pyrshang tang 100, 200 tylli ruh ngam lah satia ban ñiew. Nga ngeit u Abraham haba U Blei u ong, khie mih shabar, ñiew ïa ki khlur. Namar katkum ka jingbun ki khlur, kumta yn long u symbai jong me. U ïakhun beit, la kren kat U Blei te u hap ïakhun beit mo. U ïakhun beit, u ñiew, u ñiew ïa ki khlur, u ñiew ïa ki khlur. U ñiew ïa ki khlur haduh na king ka khlieh u ñiew ïa ki khlur. Na poi ha ïing ruh na thiah mynmiet ruh mih khlur. Hynrei u Abraham u la ngeit ba kumba long kito ki khlur, kumta ban kin long ki symbai jong u. Don uwei u nonghikai jong ka ktien, uba hikai, u nonghikai Baibl u ong ïa kine ki ktien. Katba u nang khaprip u ïohi ki khlur ki ong, ko pa Abraham, ko kpa Abraham. U la ngeit bad la ñiew ka hok ïa u. Kata kawei kaba nyngkong kaba u Abraham u leh, u ñiew ïa ki khlur. Kaba ar, u Abraham u rkhie. Da phi pule na ka Genesis ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 17, shuwa ban rkhie ka Sarah. To ngin ïa pule Genesis 17:17. Ynda kumta u Abraham u la nguh ngon ha ka khyndew, u la rkhie, u la ong ha la ka dohnud, shisha yn sa kha khun ïa u briew ba la 100 snem ka arta, bad ka Sarah kan ïoh khun haba ka la long 90 snem ka arta? Kaba ar u rkhie. U nguh ha ka khyndew u rkhie. Bad nga ngeit ka jingïarkhie kine ki tymmen ka dei kaba heh haduh katta katta. Ki rkhie mynne ki shu rkhie malu mala. Ha khmat U Blei ruh ki rkhie. Ka Sara marwei ruh ka rkhie. Nga tharai kine kren para ma ki ruh ki rkhie. Kum ong ka ktien Khasi jong ngi, ki la ïa rkhie pashait kine. Haduh ba ki kyrteng ïa u khun kumno? Isak ka mut laughter, ne ka jingrkhie, ne ka jingphuh samrkhie. Ym dei tang phuh samrkhie. U Isak ka mut ka jingrkhie. Haleluya. Namar ki shu ïa rkhie beit, ki shu ïa rkhie beit. Ki ngeit ïa U Trai, ki ngeit ïa U Blei, ki la tymmen, ki ngeit ïa ki ktien jong u. Ki ïa rkhie beit, kine ki shu ïa rkhie beit. Ki shu ïa rkhie beit. U Abraham u la dem la ka khmat ba u la rkhie. Bad u ong, shisha keiñ yn kha khun ïa u briew ba la 100 snem, ka tnga ruh kaba 90 snem. Ki shu ïa rkhie beit. Ka ïing jong ki shipor shuwa ban ïoh ïa u Isak, ka long ka ïing jong ka jingïarkhie. Haleluya. Kane ka dei ka act of faith. Ka act of faith kaba nyngkong u ñiew khlur, kaba ar u rkhie. Amen. Kaba lai pat u pynkylla kyrteng. Phi tip lada phin pule na ka Genesis ka lynnong kaba 17, Baibl ka ïathuh ïa ngi. Ka dkhot kaba 5, ka ong ïa kine ki kyntien. Ba u Abraham u kyrteng u Abram mynshuwa, hynrei ka ong kumne, "No longer shall your name be called Abram," ne Abram, "your name shall be called Abraham." Kyrteng jong me ym khot shuh u Abram, yn khot noh ïa me u Abraham. Namar ngan pynlong ïa me u kpa kiba bun ki jaitbynriew. Nangta lada phi pule ka dkhot kaba 15, ka dkhot kaba 15 ruh ka ong ïa kine ki kyntien. Ka dkhot kaba 15, to ngin pule. Ka dkhot kaba 15, bad U Trai u la ong ha u Abraham, bad ka Sara ka tnga jong me, ka Sarai ka tnga jong me, men ym khot shuh ïa ka kyrteng jong ka ka Sarai, hynrei men khot Sara ïa ka kyrteng jong ka. Haleluya. Ka Sara ruh ka kylla long, ka Sarai ka kylla long sha ka Sara, u Abram u kylla long sha u Abraham. Amen. Nga sngewtynnat ba U Blei u pynkylla kyrteng ïa kine ki briew. Na kyrteng u Abram ruh kam sngewtynnat. Ka kyrteng Sarai ruh kam sngewtynnat. Tang ha ki jingkynnoh ruh ngim sngewtynnat, tang ha ka shkor jong ngi ngim sngewtynnat. Shu buh phi ïa i Kong Sara, phi ong i Kong Sarai. In dom ïa phi. Ym sngewtynnat. U Blei u pynkylla kyrteng. Abram sha u Abraham, sha u kpa jong ki jaitbynriew. Na Sarai sha Sara. Sara mut ka kmie jong ki syiem. Ka kmie jong ki syiem. Kan kylla long ka kmie jong ki jaitbynriew. Mynshuwa ka lok ka khot ïa u Abram bad u Abraham, ïa ka lok u khot Sarai, mynta ki pynkylla ïa ka rukom khot ne ïa ka rukom kren jong ki. Kaba lai ki pynkylla ïa ka jingkren jong ki. To ngin ong lang amen. Lai tylli ki act of faith kiba une u briew u leh. Kaba nyngkong u pynkylla ïa ka jingïohi, ïa ka vision. Kaba ar u pynkylla ïa ka mood jong u. Pynkylla ïa ka jingsngew, ïa ka feeling. Kaba lai u pynkylla ïa ka rukom kren. Na kata ka daw u ïoh ïa ka kam ba. To ngin ong lang amen. Nga kynmaw mynshuwa ka por kaba nga shitom na mih noh nangto namar nga ngeit beit U Trai un pynkhiah beit ïa nga, U Trai u la pynkhiah ïa nga. Nga leh kumno? Nga buh beit ha khmat ka ïit, hangto ha kamra thiah jong nga, nga buh beit da ki dkhot Baibl kaba thoh kumne. Nga dei uba khiah, ngam dei uba pang. Amen. Man ka sngi, ki khmat ngam pat da i bha, man ka sngi, pat type da ba heh bha. I am the healed of the Lord, I'm not the sick. Man ka sngi nga pule. Da ki bnai nga pule. Kaba ar ruh ban change ka mood jong ngi. Ban pynkylla ïa ka jingsngew nga shait tem jingrwai, ngam ju tem ki jingrwai kiba slow, ki jingrwai gospel ruh kiba slow. Kito ki jingrwai lei lei, ki jingrwai kiba kren shaphang kiba la ïap, ki jingrwai kiba la leit sha bneng, ki jingrwai shaphang ba ngin sa ïakynduh ïa U Trai ha bneng. Ngam ju tem kum kito, nga tem beit jingrwai ba hit ba hit. Tem beit ki jingrwai ba kmen kiba hit ba hit. Nangta sa kawei ruh na ki don ki paralok kiba don hangne kiba ong ïa nga, ngan wan peit ïa phi ha ïing, phi long kumno? Nga ong ïa ki, ong, nai wan peit ïa nga, ngan sa wan peit ma nga ïa phi ha ïing. Ngi hap ngin pynkylla. Kaba nyngkong, lada phi kwah ïa ka kam bah ha ka jingim jong phi, kaba nyngkong phi hap ban pynkylla ïa ka jingïohi jong phi. Phi hap ban ñiew khlur, to ngin ong lang amen. Phin hap ban ïohi beit ïa lade ba U Trai u la pynkhiah ïa phi. Uba duk u dei ban ong nga riewspah. Uba tlot u dei ban ong nga khlaiñ. Kita ki dei ki ktien Baibl. Haleluya. Ym dei kein ban phin leit kop ïa ki briew kylleng kylleng, nga riewspah, nga riewspah. Hynrei phi la sngewthuh kumno ban kren ha lade. Amen. Kaei kaba u briew u kren ha lade, ka dei kaba donkam haduh katta katta ïa ka jingim jong uto u briew. Ka self talk ka dei kaba donkam haduh katta katta. Sa pyrshang ne. Lada phi dei kaba tim ïa lade, man la ka por phi tim ïa lade, man la ka por phi ibeiñ ïa lade, kan long kumto ruh ka jingim jong phi. Hynrei man ka por lada phi nang phin kren ha lade. Haleluya. Haleluya. Phi nang phin ïohi ïa lade. Haleluya. Haleluya. Nga kwah ban ong kan long ïa phi kumba phi ïohi. Kaba ar, une u Abraham u shu ïarkhie beit. Um shah ban sngewsih, u shu ïarkhie beit. Un ïoh ïa u khun ruh u pynkyrteng ïa u Isak, ka mut ka jingphuh samrkhie. Change ïa ka jingïohi jong phi, change ïa ka mood jong phi. Nai shah ba phin sngewsih sah. To ngin ong lang amen. Baroh hi katba ngi nang im hangne ha pyrthei, phin ïakynduh ki jingsngewsih. Ki tragedy ruh ne ngi la ïakynduh kiei kiei kiba eh, kiba pynpait dohnud ïa ngi. Phi lah ban ïakynduh ka rejection na ka jingim jong phi, ka jingshah kyntait, ka jingshah ibeiñ. Hynrei kynmaw wat ju shong ha kato ka mood jong ka jingsngewsih. To ngin ong lang amen. Leh kmen ha U Trai barabor. Nga ong pat ha, nga ong pat to ïa kmen, ong ka Baibl. Haleluya. Ai ba ka jingïaishah jong phi kan paw ha ki briew baroh, U Trai u la jan. U Trai u jan ïa kita kiba kmen. Amen. Bad kaba lai, ka act of faith kaba une u briew u leh ka dei u pynkylla ïa ka rukom kren. Khot beit lade, nga dei u kpa jong ka jaitbynriew. U khot beit ïa ka lok jong u ka kmie jong ki syiem. Lehse na don ki briew kiba ïasah syndah ne ki shakri shakor ki lah ban ong, kine ki tymmen la ïa ktah khlieh, kine ki sngi mat ki la ïa ktah, peit seh la ïa ktah khlieh. Ka shu ïarkhie beit baroh baroh shi sngi. La kwah khun palat u ong ïa lade, nga dei u kpa ki jaitbynriew. U khun ruh ym don. Kane ruh ka la pynkylla kyrteng ïa lade. Nga kwah ngan ong ïa phi, balei U Blei u pynkylla kyrteng? U Blei u pynkylla kyrteng, U Blei u pynkylla kyrteng namar u kwah ban pynkylla ïa ka rukom kren. To ngin ong lang amen. Ong lang amen. Na phi ïa kyrteng khun ruh, wat ïa kyrteng kulmar. Amen. Namar kaei kaba phi kren phin sa leh shisha, kan sa long shisha. Nga ïohsngew kine ki sngi uwei u briew ba kyrteng u Noah shapoh Africa. U tei kawei ka ïing lieng. La 3 snem mynta u tei kawei ka ïing lieng. U ong ba U Trai un sa pynshlei biang ïa ka pyrthei. U ïalap ruh u tei ka ïing lieng. Ki briew ki, don ki briew kiba sngewtynnat, kiba ong kumne, ki ong, Mynshuwa ha ka por jong u Noah ka la jia shisha ka jingshlei. Mynta la mih sa une uwei pat u Noah u la tei ïing lieng. Phin ïa ngeit ne phim ïa ngeit ba U Trai u la jan wan? Don kiba sngewtynnat ïa une u Noah. Hynrei nga pat de nga shim ka dei ka jingbakla kyrteng ki kmie ki kpa. Phi kyrteng ïa u khun u Noah, itu un thaw ïing lieng beit. Ngi hap ban peit bha ngi kyrteng kumno ïa ki khun jong ngi. Haleluya. Ne kaei kaba ngi kren na ka shyntur jong ngi. Lada ngi kren sah ïa ka jingpang, ka jingshitom, ka jingkhrew, ka jingduk, ka jingkyrduh, ka jingshah lehbeiñ, ka jingshah banbeiñ, ka lah ban long kumta. Hynrei lada phi pynkylla, kane ka dei ka act of faith. Haleluya.